Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ke North Eastern Hill University Students Union, kaladawa na kibor penyat eksamen jong ke sekolah ba North Eastern Hill University, ba kim de setia banyele bat ke lawai jong kisam la pule, haka bedai bat ke puli puti. Ya kini ke jingdawa kini ke seng kala penpau hadian ba ke senjok jong kisam la pule, kala lap ya ke jingle thormor jong katnat ke badai ban pen bat penyat ya ke eksamen haka sekolah ba nehu. Unong ai bot jong ne husu usamla rang dajet marwen ha ke jekran berkinong pathai kobor ha ka nyutrek munto bnajil leo arajar ka khandai ulong ba ka seng hadien bakalayo ke jing ujor na kisama pule ba kilayo iki marks ki baret ha ke examen jong ka 5th semester ka seng kala dawa na ki bor penya ke nehu ban pha pen bet biang ya ki answer script bat hadien ke ne lalap ba kisamla pule kilayo pat ya ki marks ba ki dai banyo kat kom ke jing treshitam jongki usamla rang dajet marwen uladawaru Naki bor penyak kenehu, bat kamtam na Vice Chancellor kanika sekolah Professor S.K. Srivastava, ba unsim kia ban pen, ba kum kini kijingja, kim day ban dangja nang ni syakman. Handai lem kumta kaseng, kam ban se ban sem daki wepat kilat kilinti kibating Tementang ila lap bakane ka isu ka jong kena college, kadesya ka belum genuine. So far kita ki papers ka baka COE department kala ai. Isya ki kena jong gini colleges. Lap ba kidon sisa kita kijing bakla hakapan korek yakini ki paper kidon ru ki marking problems kum iwe na pring kena ki bangim sim kwa ban jer kerteng haka results ka baningkong iyo tang khandai marks henre habala recheck biang yakani ka papers lap ba naka khandai ka kiu syaka lai pu khandai don ru ki wi kena ki bayo tang lai tang sau haki papers ki ba haka results ka ba mencuat Henry hakan ni bermentapan ke max ke jungki kalak kio. Tekan ni ke pensisa bah kan ni ke jinglek turmur jung ni hu ke bu sisa ke jingmah. Ya kalau wei jungki kena semala pulih jung kan ni ke sekolah ba kiba affiliate ya kan ni ke sekolah ba he. Na margin lah dah kan ni husu bat kini kena kim sim la sim khia ke ban recheck dan ni bandawai ta ke jing recheck ya kini papers. Ke max jung ni kena kalak ni kumjo bat kalak bu sisa ke jingmah. Ya kalau wei ke jungki haka pakin wat admission pan haki weki colleges na haki weki university. Tadai na kani kanong rim baga ni husu kakwa ban ai kajing mana bat ban ai ru kata ka direction la ni kata ka demand sya kini ki controller of examination bat sya ka bor ni hu hi bakim dai setia ban lek kam kai ya kalawe ka jong ki khna samla pule ki ba pule haka ni ka school ba bat haki colleges ki ba affiliate ya kani ka school ba hi Kibawan syakmat haka last time ke bangi ngila alej bandawai kani ke bangi pelong ya tu kejingki kiwan kumba arspa tam kena te so far kidang la hiban ai ki papers kumba sanpho ndrupu tam nei te nagi ni sanpho ndrupu tam ru bon na pedeng jongki kiba la yo iki marks kiba bakala mo nam ong ba borok ki kena hangtu ki yo lut iki marks kiba bakala don ke badai don ke Bamdairu. Henry yaki bengil alap hi sofa bon na pereng jongki. Kadai ke max ke babakala ke ba kila Aisyah kini kena. Kumba arpau lai pungut kilong genuine ki kes. So far ke ba kidang ai papers ki kena. Te yaki taki wi ki papers jong ki kena ki batampan kin sa ai kumba next week ye. Neh kat kum gajing keren jong ibu COE kalong ba umpat la ban ai senai baro. Haba ka don kono no gajing korek yaki papers kadai ban long hi kata gajing korek ka jong kita ki examiners kamdai bakin shu korek turmur na kamdai ka bakin shu miscalculate ya ka marks ka jungki kena namar hoan ni suthu ya jing jungki examiners ru bon ba teli papers ka baki haban korek te kum tangi kerpat kin ya ka bor mani hu hi ba kidai ban employ khambon ya kini ki examiners khnang ba kum gini ki error kanam mi shu namar kani ka jing mi kini ki error kam kata ya no ru ne ka kata khamtam yu khna samla pule Namar tang na kajing bon kam ke examiners ru hoat ngila ban suthu kajing ka jong kiru ngimla ban ben na makiru ki brewe bon teli pelat ki papers ke baki hab ban korek te don kajing bakalahan ni te te henry kajing bakala ka jong ki ka bu pat ya kajing ma yu khuna samla pule jong kan ka school ba bat nam ta ki colleges ki ba affiliate ya kan ka school ba te kum ta hing isngo ba nakaliang jong kan ni hu hi ka di ban sim khai kan ni ka di ban employ khambon ki examiners
kadai ban ensure ba ki kena kim dai ban sofa syu kum ni nang ni syakmat ladak ki kena ki nang hap sofa hi nang ni syakmat tengam la su thu syu nak ai ka daw hi bakin kondok exam sru ngam la ban su thu nak ai ka daw hi ba ke exist kata ka university ru Koiru mutban ong shafi ba piaban tip ba ka system yu baki panon kam baki korek ki papers ne kumno baki ki ai result ki kena ka de gani ka system baki khot ka oasis pada kani ka system kala don bon ki jing bakla na du isnam ki bala lej ru om tang tau snam te ka jing lingo ka jongi kolong balik ni ka system mla ban upgrade ne mla ban update ya ka lada kimi simi kum kini ki jo ki jing bakla ba haka system baki la pelaj for ba declare ke results ki buan tang ki jing bakla 100 la mi ki mark sheets pan ki wan ki marks ki ba compare na kata ka system bala pelaj te kata ka de ka concern ne kata ka jing ki ka kata ka bangi kum ka ni sungi kwa ban sim kya ke ban pej ek system ban kelibnya ispang ke system tidak hapan ai da ka RTI halor jong ka system ru kamban si ka ni usu ka hapan sim kata ka lat kelenti ban yo ek jing shisha jong ka system ka de system pelaj ek results kamut ka online system ka ba ka ni hu ka penan kam bagi khot ek ka oasis through ka system ki college baro ki dan ki rungha ka tukum ki dan lagi codes but na kita ki codes kini college ki la ban verify kan ki students ki ukut you kini ki students ki yo kemud uni ukut kemud kini ki kena nak kata college na nagani college kinumbu dak kerteng regin don digni ki codes but na kita ki codes kin mi ki roll numbers kin mi ki but na kita ki roll numbers but ki kena ki yo ki results jong ki kan haki por ki pen mi ki results por declare ki results jong ki bon plat ki flaws ki errors namar ha ka website mi bau kena fail ondal ayo ka maksud pan kena upas don ka por pat ba ha ka website mi bapas layo ka maksud pan kena ufil tekum kini ki ke ngas ngo ba kan hu ka de ban sim stern action no bakim le ban chupelong kam kai ban chupelong khun jing la kai ya ka academics ka jum kena namar ban pelong kam kai ka academics jum kena da ka ba ki shu le thurmur kum ne ngas ngo ka bu jing ma si sha ya ka lawe ki jum kena pule bat ka bu jing maru ya kata ka prestige jong ka university hi bro ko kani ka jingja kadang ka complaints ka bangi dang yo halor kani ka jingja ka long ba nadu last year tena kaliang ka jong ni husuhi nama kini ki ya ki eras kami shwaning kong tangi khna jong ka university tu kum tangi la persyang ban correct ada university level ma te henre in ka kani ka last exams jong ki colleges pan same error kami biang te dai nang ni ka daw ngila sim mentai kani ka action ka jongi ya kani ka steps ka jongi ban kep kum kini jingja ba kana manja show in the future Hoat kalau ada berjah di por balik, Henry ka jing persiang mentah jangan ni husuhi ka long bet ba, nalu nang ni syakmat kum gini jad error kinam de banjasho. Tu kum bangi tip ru ba mentah ka nihuhi ka vacancy ka long ka bobon palan. La ka de ka teaching staff or la ka de ka teaching department la ne ka de ka non teaching staff. Ka jing duna jong ki man force ka non teaching staff ru ka la long ka bobon haduk kata-kata. Tengi ngisngo ban penbor ka bor jangan nihuhi ba ka de ban khot no ban fill up no vacancy ha non teaching staff ha ka be dai pat ba teaching but ki teaching department pat ki teaching faculties ka UGC ka lai ka ruling menta ba ha pon ru banai de ban fill up no vacancies baro but lada kam fill up vacancies baro kan don kata ka jingkot no ya ka UGC grant na ka UGC syaki universities prepare te kum tangi kum ka students union ni ngikwa banbu ka jingdawa hakmat jung ka university baka di ban fill up no yigi vacancies hagi department prepare khanang ba ka ratio jong ki teachers but ki students kin wan biang ha ka biang ha ka ba students unam kata ya ka career ka jong u ha ka ba un pursue ya ki further course of studies ka ba ukhna ukwa but ngasngo ban penboru ya vice chancellor bo di ban sim kya halor kane ka ultimatum ka ba ka UGC ka bo but lada vice chancellor umla ban sim khia ka nihu hi kan don hapring ka jing lada ka UGC ka kot no ya ka grant ka jongka ya ka university ada pipet ya ka koi ka rukom kat ka complain bangi yo kolong ba kasuki ka kam namar ba duna ki nong trai
Tiga tak ada komplain marbling lada kila penkelai ka kila digitalize kan ni garu company results. Dari kadang don ke manual force te. Halor kumno ban penmi kumno ban sen ni results kumno ban sen ni papers kumta terter. But komplain bayo mana kapor kalong ba ngiduna ki baterai te ngidon nong tribun te na tara kam ka suki. Te kalong ba ngila warjing mut bahar la warjing te bah balai ka duna pat yang ba ke university kam khot advertisement halor kini kam ki balag. But den kini ki daw pat kalong ba ka pensuki ki results ka pensuki ki we ki kam. Te ka nim suru ka kloi ban sim ko we pat ka senjam kata kalong ban pu bu time bound ni kini baterai ni hu nang ba kan bunsin ni ba ki breu ki wan warjing arab ni hu kin ong kumba wan la shai ni wan la si andal awan kita ki sngi ba pha wan ma ki kin continue ban ong ban wan selasi sngi kumta terter kin pen slam bat ki baro ki long ski ya ski bat namar beli tolong ba kimla ban simlut ikam hajuk ko kata bu jing bhai kena bapulih ni bat kibril bawan dan kam sini di university